Welcome to my YouTube channel mentang wanra shapi ya kane ka jingshek kikot kisla jong kine ki department DTO ya ki bakamai rapido hapo sorchilong ki shek ha lai umkra ha kasing sejai babon kila lap ba ki dai ki brio ki babom don kot don sla balawan mi ubreu Wei ubreu uba persya ya kini ki officer DTO ki ba shek ha katai ka sngi bat ulo ongru ba aino ya kitu kisibi ki ba pila bat lada pipim ai ngila ban pan kelumar ha kani ka sngi bat ula kren to medro bat ula pertaru ha upra Udiar bat skem marbo la dawa ya uni ubreu ba pan map no ba ula aperta ha upra ha kani ka sngi ba pan kelumar bat ukuran to meru ya kineki department TTO bat neu DR basnya marbo uspoker pesan jong ka WPP udawaru mau neu briu la penjak burom ya kaseng bat kidawa ya kas ya ki badai pe ya ka ain ban penstom ya ket kum ka ain handre ka jing pe jonga ka jing pertajung neu briu udai uba perta ha kaseng wip ha upra kumta kadai ka jing pertas ngai pelawan upra udai uba pej uba pej ya ki baduk basuk ki bakamai watla ki kamai penking anyeru kadai ke kamai ke jongki jong ukasi khara hanrei kajing perta upra jong une bat kajing persya jong une kam dai kajing persya ban yo mentoi tang simet hanrei kajing mentoi kan yo yau paj ba kasi khara ki bakamai rengkat bat hakaneka rapido hanrei kekung kajing seo jong kami haba dawa ka WPP ben penstom ya lada penstom ya lese kaying kasem ke jong manopat ba pej ya kaying kasem bat pej ya ki khon ke jong lada ka ain kesim ya une ubreu udei ubaduk lada kalong kumta kam ya hab ya ka WPP ben karen kumta ka jing seo jonga ka WPP lawat la kapan thubria ya ka sengru sngoba wat nom karen ba penstom yo upaj ba lese une ubriu wala deina kawe ka sengru lese une ubriu ru ulas ngo bit ba dei ban kersano ya ka WPP namar ka WPP ka dei kata ka seng sain pertai ka ba khoi andre une ubriu ha ka jing shongshit lese udai ula pertabaklah hakane ka sngi bat ngakarpat ya ka WPP ka jing seo jonga kam te hok ban penstom yo une ubreu namar une ubreu dei badok lada penstom yo manobat ban pej ya ka jing kasem ka jong tang kata ka jing ong jonga lada ki pej ba snobit ya ka ne ka jing ong ka jonga se komen ka badai lada ka bom dai ki ong bai ba akam dai lada ka jing ong yo ka WPP ka badai kemud ba ki komen bai haka comment section ki jonga ki ong bai ka jing kan jong ka WPP ka badai hanrei lada ka bom dai ka ong bai ka jing kan jong ka WPP ka bom dai hanrei lada kam dai ka jing kan ki jonga kemud ka ong bai kam dai ka jing kan ki jong phi tang kata ka video jonga ku blai sibun ku blai cha jar ngo Come to my YouTube channel mentang wanra shapi ya kane ka jing shek